Kaburam kolong yau blay na baulong nung tau nung penlong bala penyo yang ngi hagani kapor pamenta banyate ya selok lengba kabor jing sawa ke social media ngap diang sing bahaya phi baro ki bak page ki bak mi ya ka YouTube channel jongkari boy Presbyterian Synod ublayon kerku ya phi kilong kami jongkari boy Presbyterian Synod ki balayo ban rakhe ya ka mo woman week bat ka woman Sunday man laus nem kata yo baar jong benai agas nadu usnem arajar kadway kajing sengken thai boy Presbyterian Synod kala jibu ya ka tim jongka ha kajing rakhe man laus nem ki khubor bat ki jing puson kinlong halor jongka na bentau nus nem arjar penriu kajing sengken thai boy Presbyterian Synod kala bu ya ka tim jongka woman week but woman Sunday kabalong kajing yai ne hakane kapor ngashim ya kane kalan ban ai khublei woman week but woman Sunday kabasok bakman bat badap jing kerku ya phi baro lang kilong kmi jongka rib hoi Presbyterian Synod bat dwai bu blei unya lam bat don ringkan lembat ki program ba pher jong phi hakane kata yau lengba jong kane kapor ngakwa pan lam jingmon lengkon halor kane ka team woman week but woman Sunday ka baong ka jing yai ne hashwawin nya shakman tongin ilang oblay ha ka jing duai kokpa jungi bab neng ngedem na ayu yeme ablay ha kane kapor yak ba mela yalam yangi ablay kum ki khun kenthe jong kari boy Presbyterian Synod kokenran to don hasnda jong shakri ke berit ke jong me ya ki kenten ki bami na ka shintur jong ka ai bekin long ki badap de jing kerku yanya ka bayang hakane ka por bat kumju ya ki bayo sngew ya ka do isen ai banyalam yangi daw men simba khoj u jong me ya ki ne baro adwai ngapan ha kerteng jumeu Jesu amen kajing yai ne ha kajing su thu bariat ke jong na kajing yai ne ka de ka jinglong jong u ne ka briu ki badon ne ka jingmot ka banet scam trat ha ka aka ka kam ka ba kile ki badon ru ye ka jinglong ka ba minat bat kut jingmot ha ka jingtre ya ka kam ki khenna school ha ka jing pule bat kham tam ki bange yaw blay bat kum juru kum ki bange haw blay ki badon ya ka mansim jong ka jingyai shakri yaw blay ka jingyai sno ha u bat kum juru ban penjanai ha ka jingya dei bat khun ju u Jesu Christ ka jingyai ne ka dei ka wei na ki so u mansim ba khoi bat ka long ro ka atya ban yale hadu ban job ya ka jingtmu ha ka jing im jong obreu hangno bat ha ka no ngila ban yai ne ublei ulong ubayai ne ubashisha bat ubom chukala isaya akusan iwe ki para bangej bain ha ka menengkong ublei ula thau ya ka beneng ba ya ka khendau rengkat ki ding ki se ki mrat ki do kha ki lum ki wa bat ula thau ro ya ki breu kata yaw adam bat ka im ha ka dul jong uhi kini kila im suk im san ha ka per adan kila yo ban bam badi kerhai henre la tang ka we ka ublei ula maham ya ki bakim bet ban bam kata uso nauding adong kibriu jong blai ki larengkang ya ko hukum jong u hendrai ulong ubi ne bar bomap ya ki jing palan jong ki jing thau ki bola thau kerpang yak tai la ban syam Genesis nong bi iwe hadu lai ban Christian chishu ya kata yak bo blai ulong bi ne hak bolo pha ya khun ba marwe jong u Jesus Christ ban wan shakne ka parthai ban pen im ne ki nong pom gospel yones
lai lenong de khot kan reu ka yatu na bau blei ule I kata yang perthai kat bau lai tino ilo khun bala khamar wei bau ei ru bangai khau un om chat shu ndayun yo e ka ching im bom chukun kum ki khun kristan ki bala sius pa ka dei e yang I ban yai ne tang hau blei ki ukhun jung u Jesus Christ ulong uba shisha ka gospel yones khat sao bat hnreu ka ong bat ka yathu yangi nga ubalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde don uba wan hau pa hnrei lai tang danga balai pat ni hapan yai ne namar kum ki bangai bat ki balap liang yau Jesus Christ ka jing im tam dei e yangi tang ban ngai tang da ka shintur ka bangi kran klem dale da ki kam henry ka don kam ro ban le hi da ka kam ya ka tangi la ban la de ki jing shisha la ka shi thiu jokam kal nong ka ba ar ka ri khot ka ba henry kumbau try Jesu lahi kaya lagi senran bakin long ki biyai ne ha u naba uru uyai ne haki bat klem ke jing pensat bor ke jong u kim la dale de ban yalap ya khubor ka ba jong kres ka gospel yo nis kal nong ka khat san ka record iwe do san ka pen shisha bat ka ong mangang long ding sa wan bo shisha baru pa jungau long no sumal briso mapi kitnan utau bayai ne hanga bat manga ha u utau sei so shibun na ba klem manga phimla dalile ru em ka long thik kum ke jing mara thong ha ke jing em jing kibreu ha ba ki don ke jing thmo ni hap ban tur ni hap ban treshitom klem da ting ban thom yau mau ding ka jing dok ka jing kardu bat hap ru ban yat lengba ki mau jin thut ki babun kat hadu ban kot shakathong bat ban yok het yo so jong jing trang ha ka jing em kum ki ban nge hau blei kila ban nya sha ya ki ne ki e baro ki jing e ndre ki yai im hok ha ka jing shisha bat ya ki anyelam daumen sim bakhut jong blei Roman pragal nong de khat sao hakano ko rukom pan kum ki bangai ni dei banyai ne ko para bangai bi in hot banyai ne kam long ka basuk kalong ka bajuat bha ban le shisha yaka namar ka long ka jing le thma ka bakrau hapdeng ka jing sneu bat ka jing bha henrei ublei ulong ka jing e ubama bat pen im ya ki bapom kum ta ka de yangi ban yai ne dang ha uhi kum ba tien riu start ke juang habadon ka mon kalat ka don kum ta ka dawa yangi kum ki bangai ban don ya ka jinglong ka ban kong ban ko ngo ka jingko ngo ka don ya ka jinglong ka babha ka mensim ka basngeu ren ka do not ka bala banya sha badru ka do not ka bakrso ya ka mensim banyai ne ha ka jingtre bat ka jishakri ya ka kam babha ka jingko ngo bat ka jishapting ya ki hukum jong blei ka pensngeu bha ya u ka deiru ka atyar jong ka jing im ka pa job jong ki bangai Deuteronomy Saul nong iwe hadupra ka nuksa ka ba ningkong e ka bangila ban yo I bat lap ha ka Bible ka long ka Mary ka kimi Jesu ka Mary ka long ka briu ka ba ko ngo yaw blai ya ka jingkhot ka jong o ban pun bat kha yaw Jesus Christ ubalong nong pan im jong ka perthai ka hapan sha ya ki jing sha ban beng ka hapan sha ya ki jing le ran ka hapan sha ya ki jing e rei
Namar bagadon ka mensim jong jing kungu ubleu don rengkat batka. Nang tapat kum ki banget ni day ban long ki bayai ne ban pule ia ka ketien ublei. Ka kelas ben pau ka long kum ka umpol liu ka ba penhe pensan ya ki ya ka jing im Kristan ka besisha. Ka jing hikai bat ka jing ya lap ha ki jing ya seng ka ya rap ban tiap shushu ban sneu thu ya ka ketien ublei. Ka ba don kam tam ka long ban siem ka jing kit kli halade ban yai minot ban pule tista ya ka Bible. Kenang ba ka jinget bat ka jing shanya kan long ka baskham ha ublei. Ka jing roi sam ka bashispa kat kendai dekhot bashispa san ka ong ka ketien jong me ka long ka syarak ki kicap jonga bat ka jing syai ya kalentia jonga ki kemi ki bestat ki hikaya lagi jong ki khun ha kalenti ka badai jong utrai. Nang tapan kadawa ro yangi banlong ki Kristan ki bayai duai klem dapun kahana kabriu ko bayai ne ha ki jing duai kalapan na utrai ban ai haka yau khun shinrang utrai ula jubam bat kala diang ya ka ta ka jingkwa ka jongka bakale diang yau khun shinrang uba kertang u Samuel ka jing duai ka long ka bor bat ka atyar ka baklan jong ki Kristan bat ka deiru ka wat ka baprak lenti ya ka jing im jongi kibriu ka jing duai klem dapun ka penskam ya ka jing kerman bat ka jing shannya hau play baun sha skor ya ka jing duai ki banget hau ya ka tangi la ban sham nagi banengkong tesalani nong ka basan ka dekhot ka bakhat nyo bat kum juru ka kitab Jeremia kal nong ka ar pendai dekhot ka bakhat a namar kata ko ki para banget tengin long ki basyarai bat yai duai nang ta ka dan kamro ban yai ne hap deng ki jing e usha a ka do udeyu atyar jong soitan ong pol ya ki briu jong blai uni usha awan ha ka dur jong ka jing sarong ka jing sngeu meng ka bakwa buram ka jinglong ka ba asap ha ki jing pang ka jing stom ha ka jing duk ka jing kerdu bat ki jing penchoy ki jing tenju ha ka jing im ba man la ka sngi jong Kristan kadai ka jing shisha ka bau blai usha yo soitan ban penchitom yo jo ban tenju yo u na ka jinget ka budon hau blai namar ka don ka por ka bau blai ai lat yo soitan ban penchitom ya ki bangai hau knang ban penskam ya ka jingai ne bat jingai jong u jongi ya u kalong kumjo kum kas im Esther kabayang ban yasai na benta ki parado prasnam jiu hakmat us im ahasras ban lat na kakti jong inang syon ngiken mau ya kentien ka ba ka Esther ka ong baladang adai ban yap ai ngan yap kani ka jing yai ne jong ka Esther ha ka jing duai lembat ki shakri jong ka kalong ka bor jong ka jing job ya ka donot usim ka kitab Isaya sau kulai ka lanong de khot ka baal ka ong haba me lej ling ba ki ngang dan lemban me lim ne ka thli ding kan jlia ya me kani ka kentin ka pentikna bau blei ulong rengkan bat kita ki biai ne hau lok ba i halendep jong ka jing ne ka don ka nong ka babha
bat kabasei shibun uso batiang kabakup ya ka akor ka burom ka tibriu tiblay kabalong ru ka jingshay na benta jong kiway bat khamtam kalong ka jing ubi thang hakman ublay kane ka team woman week but woman sunday kabalong ka jingay ne kadawa bat ka khod yangi bangin long ki bayay ne haman laki por jong ka jing im nila banlong kita biyay ne hakakam ka bangi tray haka jing pule puthi ka bangi don henry ningkong tongin bu yo blay haka jing im jongi hoot panyay ne kamlong ka basu kalong ka bajuat henry tongin long kita ki bayay siya bat nginom ken randian henry ngin be siya persyang kadak ban job ya ka jing marathon bat ban yo pong ya ka pansingan ka burom jong ka jing im kumbaktin jong blay kala kula rejar ubayay ne hadu ka bakon uta unyo lajim Matius apusau dekat ka bakat lai ha ka bawai no lekmen ko ki khun kin thei ka ribhoi Presbyterian Synod ha ka basok ha ka ne ka tayew bat ka sni bekerpang jongpi na ka benta ka buram jong blay amen.